Itu kita rai pong kim de man kapor ki bo ye gitu ki Dohkha jong ki kanang na kadon kanu kanu jing khawai ke longer Shillong privately use kan. Namor ka jinglap bad yo I ka jing pendon kam ya ka dawai penne met formalin ye ki Dohkha hakini ki khindiat sngi balala ka ban ka liang ka sarkar ka lamana bandi ki Dohkha ki balawan ra na kaleng ki jilla jangkari India kani ka jing khle dawai ka wan ra ru ka jing mai ki pai pa nong bam khamta mi ka kwat ka khya jongki Katanat Fisheries jong ka sarkar ka lapin chlori ki pai pa nong shong shnong ka jilla banri Dohkha hi khnang ban la ban pendap ye ka jing don kam jong ki pai pa nong bam Dohkha na la ka jong ka jilla Ka Director jong katanat Fisheries ka kong EL Maulong ka loong badon ki scheme na ka central government ka balatip kong ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana but na ka state government latip kong ka Meghalaya State Aquaculture Mission. Ka Director Fisheries ha ka jing kren biklat pathai khubor ha ka khat ar tarik juleu arjar arpulai ka le thu ka kum ka jinglum jingkhen tang haus nem arjar arpuar hadu arjar arpulai ka jing pen mi Dohkha ha ka ni ka jela Meghalaya ka kiu shaka khat khandai hajar lai spa nyup saw metric ton habay nujor bat ki wei pat kisnem Henry katba ka jing dawai ya ka Dohkha ha ka jela la khen antat ba ka long hadu lai puar hajar metric ton ha ka shisnem ban pendap ya kajing don kam ka jela kadang long ka ba na kaliang katanat kala kentui ki pai ba ki badon kilat ba ki jaka ban tei Pung Dohkha ban Shim ya kani ka kabu ban kentiu ya la ka yok ka kot ka director kala thuru ba ka jingwan ra ik Dohkha na bar jong ka jela tang house nem arjar arpuar hadu arjar arpulai ka long khatsan hajar niribu pra metric ton Kumbalong menta ka jela kampat la ban yeng hala ki jong ki kejat ha ka jing ben mi ki Dohkha ba ki pai ba ki don kam ha ka bam ka sa ka baman ka sngi Fisheries Department jangi ngidon kata ka Meghalaya State Aquaculture Mission ngidon ka PMMSY Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana tigi bon ki scheme bangi le na fisheries kalong ban ti gini ki Pung Dohkha nang tangi ai ro kini ki motorcycle with ice box insulated vans oxygenated vans tingi don ro namta kini ki fish kiosk dan ki don ro ki jaka bangi ai namta ki fish retail outlet bakin di Dohkha kini ki nongrap Dohkha jungi te like nang like ni kita ro pade idang don ro sakini kum lu bangin pende pensan ni kini kido do wa ki bedong tan rai jungi idon kita ki ong na ki wa kentang dan ni ki fish sanctuary kum kita ngidon idon ro kita ki aqua park bangi ai kum bakini don kini ki ornamental kin don ro ki jaka bakini le kai kana ba ka jo ko por ban bangin ri kita ki Dohkha kin don ro kita ki boating bakin shong boat ka jo ko bakan long pen melen ye ki dong shong shunong jong kanu ka thain badon ka kani ka aqua park ti ki don kita ka ornamental ki don ro ki Dohkha ro ban pen I ken ye ki pai ba kom no bangi dong kam ban pende ye kita ki Dohkha tan ra ra jong bat ru ban pen roy ki bikin ki Indian major caps ba ong ki Dohkha khanang bangi la ban pen biang ki Dohkha nakani ka ri la jong ke देखो ki de ki farmers ki de hi po ki district la jong te kumba yo jing tip hi don teng ba kitu ki trai pong kim de man kapor ki bo ye kitu ki Dohkha jong ki kanang na ka don kanu kanu jing khawai ke longer Shillong privately use kan te don teng pade ba fishery yo sngo bro bam yu I te ki Dohkha kawai na ki da ko long ba ki de man ki beneficiaries ki one day Shillong ki de ki district ki jong ki amar kasuk karong ga ba ka jong ki ru kasuk tegi don pade bakini gidi ro sa Assam teng pini ong oki kha local teng ki poishani Shillong nam so phere kata nama ka shong ka jing sok ka shong ka transportation tikini ki jong I la ki watch this jan is jan te hills kitu ki border kitu ki kiang am du bigat kani po ri boy district tikini ki thai nerbong ki pelingkata ki badai jan baka Assam kitu tang few kilometers te tang khandiat mo ga bai kali ro kan lo je ki tang khandiat tilara ki one day solution ka bai kali kala lo ka bukan nang rem sudah ka tikit tu ka Dohkha ro ki khamla adi ka dor jong ki sha the ki yar chute to bon sen teng pi ong pim yo I ki Dohkha andre bon sen ko mot akini ki border areas jongi bon sen ki yai shiki jaka ki long bar kha ba ka Assam ka don mo tong bam ong ba ki tho ba ki sang ki Fisheries na magajing ai ki sambai Dohkha ka long ka kum ka size jong ki Pung
kumnu kasaya ini 0.1 dan ni 10,000 square feet kamu orang ni kin ai kisembai Dohkha kumba 6,000 teli. Te hang ni pada ngi expect ya kata ka jeng mi production jong ke Dohkha kan long kumba lai 4 kilo. Kang baka syong pada haki beneficiaries ke jong ni nama ki Dohkha hadu chani kathan bakam kriat kamut kijing he kan long hadin shisnem tam. Jakha bakam shit kamut kam he kloi gen prabanai kan banai ro la he. Te kadi ka lai 4 kilo lada ki se lada ki hadin lai snem te kamut itai lai 4 kilo. Tila dah hadin shisnem shiteng pada tinggi lah aban divide na doa kamut kono shis pa 3 kilo. Kumba khat khandai 1,000 lai spa nyo kulai metric ton. Kani ka jeng kain kalong hadu nyo bunai match. Ya kini pada ngi ai borok hoi hi borok ong borok shi Meghalaya hi ngi ai. Ti kamu ka jeng he ka jeng roi ki Dohkha pada ka syong ha kani ki temperature. Ha ka jaka ka bakam saat kumhari boy lani kita ki border areas Bangaro Hills ki kam he kloi ki Dohkha sto. Te shani shathain jongga khasi jantiari jen pada kalong kam kriat kamu ka ong si ka growth rate jong ki Dohkha kam long slow. Kani ka mission jong ima menta ka mission 2.0 bangiyat ka target jong hi borok koi ka state ka long kumba ngide ban penmi lipo ar 1,000 metric ton. Di kumbalong menta kumbang ang ipi menengi labmi kak kendai 1,000 lai Spanyol pulai metric ton. Tingidang dunai kani kumbang kadi ka standard calculation bakai nationally kan kat kum ka Indian Nutrition National Institute kat kum kani kumbang ngidong kam Dohkha du lai po ar 1,000 metric ton. Ikan kendai kg lani kendai kilo way brio hakashistep. Ni ru kalong bangan achieve ya kani kan lai po ar 1,000 metric ton.